baru log baru te hakani kamiet ngwan man kren shipi shipang ga jingkren jeng iwe ilong kami ma itai de ikong shanti polong da ka banga buro mi te shu ai jimut lada isngu dai te kong ba e ngayo sngu ba phi ha ngapit ya video jong phi ma mangikum kita ki bru ki baju kershan na lang ya baro tengam sotanar namar ba pikiran kum to ba phi ong ba kibru ki batim si ha comment section jong phi pinlek kan thok pada ya ubri uba klem tip ya ka beneng ka khando dengan oi phi ni ko lara phi shem ka we na ki video kat kum ka jing pendan kam jong phi ya ka mobile touch screen jong phi lara phi shem ka we na ki di video ki ba uba arden ukren hakisen sen sulam social media ban pen pau ban ong ba lada mano ba benya nga timsi yaki kemud pila ban pensap yang pajba akni kapor Henry lada pim syam ko kong baet tapi tarai lada ngim syam social media ha etingin syam yo barden ila asaban le chiying syam jong i te kong baet nganget ka jingkren jong piru ka dei na ka jing syam jong pi lada pi syam kum kita ki video pen paulem sa sya ki pitba kanang bakin tip te barsa ka we ngan oi pi hatu kong baet lada kikun gitu lada kikun kishana lada kikun kita mesneng lada kikun ki lengkar de kikimi ki pas ki bapha yaki katangan oi piko le mano pikan tho ya no ha ka jing sha pi lada kum ka kami gitu ki ba komen ni pi ki dikna pi lada ban sneng ban keren henry nado ka jing keren jong pi ru kong kalap pen pau ba gitu ki kena ki ba komen na ka komen jong pi em kong ki hab ban tim namar ba phim nang ban kren phiong ban ba u ong kumta te hakaching shisha phila ban ong ba tha oi ngam sutan na ra kumta hakata kor kom phin kren mo hande per phiong ban ba upha ma u te ha ba kita ki bru ki bat yu ki tip bo ki kempa te ki hap ban komen bat ngam yoro ru mo yu kitu kinong komen bat kumta ken kong phi hap ban kren bat ki kitu kinong komen te phiong kong ha phi kum kalong kmi phi don hok ban hi kai te ngan ong i phi anu jor bat phi kong ba e uba syong haying bat phi uba syong haying bat uba ba arden uba mi ha kamadan ni le thma phi anu jor kong lada ma phi ka ba syong bat tang haying shi photli comment ro phim la ban kala ding shaindo phi tharai uba arden ula mo kong uba arden umi ha thma hamadan jingele haba ma phi syong po yeng shi phongut kinong comment yu phi ru phim la te kong ban sha ba e phim la ban mi ka ta kanuksa ban long udeng shaindo te kumno pida pila ban ong yo ba dan ba uhab ban syakrut ya gijing kan tho baro wat ma phi garu pat ba ar phi kan tho te hakanu kor kom pila ban kelading sendo nalade pila se kong ban kelading sendo komen kibiru shu phongut phim apshu tang hado da shai min step pila lamwir ban yo pen phai te shu perkhat shwa ma pi kong shu phongut I komen phim la ban sha te phi perkhat ik giwe bakin dei ki mau giding trai haba pikiran tu keren danang sekong nana yi pitang kan ne kavut kinong yilam jong ka jelami khalaya kisyong ha kisyem priakti jong pi kong bein lada pinang banjit lada hakanu kunukur kom pinjit rujit ndar ma pen bore pi ha hande ba pin keren pade ya uba piklem pat yu I ba udon hakabor kemut kata pila fil bat ya ki badon hakabor ki ba pila yu ilur ru phimla ban kren bat ya ki bomdon hakabor phikren kemut kata pila fil kong bi ngano I phi tang kan ni ka hok jong pi ka don ka shempri akti ka jong pi pila ban jet yo unu ba phimon ba pi kwa bat ka syong ha ka jingjet jong pi jet na ka daw ba pi skim ne pi jet na ka daw jing roi jong ka konsistensi jong pi ne pi jet na ka daw ba pi jet ka ka ko ko ma pi jet handre to tip baki beriu ki ba shampang kim ju jet da ka jing shok shit haba picit unu ilam pat ba ya bro tu jet da ka ba phidan ga jing kit kle bat ba phila da bio I lapa ken reng gini gi jing sa ha ka jela ba kum kino kita ginong yalam pinjit mdai da ba pinong man kumta pishim sting ban jet ikinong yalam gi jong picit ka ba kwa kitu gi le dan ki ba ang ba kin jet unu taro kitu ki di ba klem kti na ip haba picit yo nang yalam what akbit pening ga kli jong pi yang da jing start ban jet ka jela jong I ka don kam ya ka ba kum unu ubreu ngi don kam
ubaku muno ubri ngidon kam hakani ka jalangan oi pi lada pincit uba shu eksamin bai ru dalayap sa ubri ru eksamin ru cit mden ba pen bori pi tang balong haba pimon wat pen kelaet ya kata ka ba pimon namar kiwei kimon tak kadau pim den kam ramana ya nganoi pi kong ka jingcit ya kinong yalam kam daya ka jing shit kadai ha ka jingkit khle jongi shimet shimen nga jet ya kinong yalam harangkat ke jing i jonga khongreng ndai bang ayu i ka tin jonga ba ka jot bangan jet i kinong yalam ndai bang ayu i ki ek ebra ka jingcit nong yalam jonga ha ka jing i jonga ki khon samla jongi ki yawir ki yap tham lada phin pe ki wei ki ri ki jaka ki babiang ya kinong yalam ka jela ka kiu ka roistet Henry hang ni ha jela jungi kai ge jing sak khong reng ka bakat kani ngangai ba ma phi baki ni ki pat ba jungi baro ki pet hat hayeng la de hat pele de ni biang le belaman ka si dengan ngai baki ni ki e baro la ka ba phim nang ban chit ka syang ha phi te tangkum tahi khublai shibun bat khublai ya baro